Ka jingkiew kynsan ka dor umphniang petrol haduh 95.12 tyngka shi litar, bad ka dor diesel pat haduh 88 tyngka, ka la pynkyndit haduh katta katta ïa ki kali kamai, nalor ba ki dang shu ïoh ban kamai tang mynta katto katne sngi. Kane ka jingkiew dor ka petrol bad diesel ka la pynlong ruh ïa ki nongbuh kali kamai ban khñium, namar mynta ki la poi ha ka kim khait, la kin pyllait bai malik lane ban pyndap bai umphniang, nalor ki nongleit nongwan ruh ki duna bha ba shong da ki kali. Haba ïakren bad uwei na ki driver kali kamai, u la ong ba lada kane ka jingkiew dor umphniang kan ïai bteng man ka por, ki ban shah ktah kim dei tang ki driver kali, hynrei nyngkong eh kan dei ki paidbah nongleit nongwan. Sngewthuh sngew hi haduh ngan nongñiah kali kin suk ktah hi kata te. Ka jingkiew dor than jong ka umphniang ruh, ruh ki nongshong passenger jong ki kali ruh jong ki ktah ïa ki ma ban ïa ruh mynta ïa nga. Ngin kamai ruh. Ni trai ne, ni ïa bai umphniang ne. Ktah te ktah jur bha ïa kane. Lada ba wan ïa umphniang jingpang ni te ktah jur bha ïa kane. Te ngin ïaleh kumno mynta ba ka jingïaid jingïeng ruh kam long kaba khuid ba suba. Tang mynta hi ngi ju kren. Sa kawei ka jingkiew dor jong umphniang te la long la kiew over hi ma. 97.096. Man la ka sngi naya naya khyndiat khyndiat. Man la ka sngi. Shuwa ka 95 ka dei katno? 94.48 ne kumta hi. Naya naya man la ka sngi khyndiat khyndiat. Kam don ma ka jinghiar?